Kubor ka Batesi TV. Lawan ra siya pi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi, minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kirkhot jong ka seng Tulba Central Body lembat kirkhot jong ka Upper Shillong Circle hapo ka jingalam jong Vice President uba O Shulai haga pratrik ubana jilleu arajar arpuai kila hiar shakashnong nongpior ban sami ki marbam kum ka jingerap shaki longyeng ki basong basa haga ni ka shnong ki bala yakendo jinge na ka daw ka jing penjari jong ki Borsenshar District ya ka jing khangdam na ka jing sapriang jong kunyang jing pang COVID-19 Kidon hado lai potli ki longyeng ki bala yo pediang ye ki marbam nagani ka seng ki nongnya thuk thuk arshaka haga jingelang ka balingkon ka bala long ha government lower primary school nongpior harengkat ka jing sakhilang jong secretary shnong uba rabok lingdo bat uba meban yo nam thamoy uba long udkhot jong ka COVID-19 management team jong ka shnong nongpior Na dingim day gibabyang hado kata ibor ila ya say na lagi jong gipla ban ya hit igni jing ba man yarap ya ki para ki hamen ki jongi wadangi gi yala diru gi shamsi tam hakum gini gipor handai ban eno ya fi ya ki waipat ngim so tanat ublay lam yangi leng ba chungki bang layo ya kini kilat ngeram bat ngikit bokit ruang ba kum ka sinong bat kum ki nong sinong ngikit bokit biang yepi kum ka seng ba pinang la ban le ya kum kini kam kanang mi kisni bat kani ka kam hi hakim i chungi kadai ka kam ka bakrau ka baklale hakum kini ka por